today I'm gonna talk to you about prayer and praise. Bad kane ka step nga kwah ban hikai ïa phi ka jingduwai bad ka jingïaroh. Remember that prayer and praise always go together. Kynmaw bha ba ka jingduwai bad ka jingïaroh ka ïaid ryngkat ryngkat. Amen. Amen. See, every prayer must end with thanksgiving and praising God. Ha kawei pa kawei ka jingduwai ka dei ban kut da kaba ïaroh bad ban sngewnguh ïa U Blei. Amen. Amen. A lot of times we do not receive answers for our prayer life is because we are praying without thanksgiving or without praising God. Don ki por ba ngim ïoh jingjubab ïa ka jingduwai namar ngi duwai khlem da khleh lang ïa ka jingïaroh bad ka jingsngewnguh ïa U Blei. And I'll show you today from the Bible the three instances how God did marvelous works in the lives of His people when they began to praise God. Bad nga pyni ïa phi lai tylli ki jingjia ha ka Baibl ba kumno U Blei u sdang ban leh ïa ki kam kiba phylla hapdeng jong kita ki briew kiba nang ban ïaroh ïa u. Amen. Amen. You know, the greatest deliverance for your life can be found in praising God. Phi, ka jingpyllait kaba khraw tam ha ka jingim ka jong phi phin shem ha ka jingïaroh ïa U Blei. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. With a sincere heart of gratitude, when we begin praising God, that's how God is gonna begin working in your life. Da ka dohnud kaba mut shisha ïa U Blei, phi ïaroh ïa U Blei, dei hangta ba U Blei u sdang ban treikam ha ka jingim jong ngi. Hallelujah, church. Hallelujah. Amen. Amen. Let's turn our Bibles together, please. Phai bad nga na ka ktien ka jong U Blei. Let me read to you a scripture. Phai bad nga ngan pule ïa phi ka dkhot. Thank you, Lord. There are many scriptures in praising God, in fact. Don shibun ki dkhot. But let me begin from this particular. Let's go to the book of Psalms. Hynrei ngan seng nongrim na ka kitab Salm. You know why do we have 150, you know, chapters of the book of Psalms? Balei ki don haduh 150 tylli ki dkhot ha ka kitab Salm? It is the largest book, right, of the Bible. Namar ka dei ka kitab kaba jrong tam ha ka Bible. It has 150 chapters. Ka don haduh 150 tylli ki dkhot. Or 150 songs. Ka don 150 tylli ki dkhot. But listen, why I think songs are a part and parcel of our Christian life. Namar ka jingduwai ka dei shi bynta jong ka jingim kaba man la ka sngi jong ngi ki bangeit. Praising and worshiping God should be a part and parcel of our lives as believers. Ka jingïaroh bad ka jingmane ka dei shi bynta na ka jingim jong ngi kum ki bangeit. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So look at what David said, okay? Kaei ba u David u ong. Now, let me read to you, let's go together, please, in the, thank you, Lord. In Psalms chapter 34, let me begin from there. Salm 34. I will come back to the Psalm again, but let's begin from Psalms 34. Ngin ïa peit Salm 34. See, the Bible says this. Ka Bible ka ong, I will bless the Lord at all times, his praise shall continually be in my mouth. Ngan kyrkhu ïa U Trai ha la ka sngi, jingïaroh jong u kan long ha ka shyntur jong nga barabor. Amen. Amen. Let's go to Philippians chapter 4. Philippi ka lynnong ba 4. And we'll look verse 6 and verse 7. Ngin peit ka dkhot kaba 6 bad 7. Hallelujah. Hallelujah. I said prayer and praise, they always go hand in hand. Ka jingduwai bad ka jingïaroh ka ïaid ryngkat ryngkat. Hallelujah. Hallelujah. How many of you want God to answer your prayers? Katno phi kwah U Blei un jubab ïa ka jingduwai jong phi? See, sometimes we say, yeah, I have prayed my prayers, I know how to pray, but how sometimes we do not see the answer is because we're not praising God enough. Teng teng ngi duwai ka jingduwai bad ngi nang ban duwai, hynrei teng teng ngim ïohi ka jingduh jingïaid jingjubab jong ka jingduwai namar ngim ïaroh ïa U Blei kumba ngi dei ban ïaroh. Amen. Amen. In chapter 4, verse 6 says this. Philippi 4:6 ka ong kumne. It says, be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication. Wat khuslai kiei kiei ruh, hynrei kiei kiei baroh na ka jingduwai bad ka jingkyrpad lem bad ka jingainguh. Say, with thanksgiving. Lem bad ka jingainguh. Everybody say, with thanksgiving. Ong lem bad ka jingainguh. See, so he says, do not worry about anything in your life. Ong khuslai kiei kiei ruh ka jingim. He says, pray about everything. Duwai kiei kiei baroh. Remember the different kinds of prayers in the Bible. Namar don shibun ki jait jingduwai ha ka Bible. I said, one of the kind of prayer that the Bible teaches is rolling your cares unto the Lord. Kawei kawei jingduwai ka dei ban pyntylun ïa ka jingkhuslai ka jong phi sha U Trai. He says, be anxious for nothing. Wat khuslai kiei kiei ruh. He says, do not worry about anything. Wat nym pyrkhat ïa kiei kiei ruh. Do not fret about anything. Wat nym sheptieng ïa kiei kiei ruh. Do not worry, because worriness is a form of fear. Namar ka jingsheptieng ka dei ka dur jong ka jingsheptieng, ka jingkhuslai. So he's commanding and he's saying, do not worry in your life. U hukum bad u ong wat khuslai ha ka jingim. We all know that we must be praying, right? Ngi tip baroh ba ngi hap ban duwai. That when you go through some, you know, some anything, any bombardment in your mind from the enemy, he's saying you must pray. Ba lada kino kino ki por phi kynduh kino kino ka jingpynwit, ka jingpynwit ka jong Soitan ha ka jingmut, phi tip ba phi hap ban duwai. In everything by prayer. Ha kiei kiei baroh da ka jingduwai. And it says supplication. Lem bad ka jingkyrpad. This is one kind of prayer, right? Ba kane ka dei kawei ka jait jingduwai. This is a prayer where you pour out your heart unto God. Ka dei ka jingduwai kaba phi thiah ïa ka dohnud sha U Blei. But he says, with thanksgiving. Hynrei peit bha, lem bad ka jingainguh. With thanksgiving, he's saying you must praise God as well. Amen. Lem bad ka jingainguh ka mut phi hap ban ïaroh ruh ïa U Trai. Amen. Amen. See, praise, thanksgiving, and worship should always go along with your prayer life. Ka jingduwai, ka jingïaroh, ka jingmane ka dei ban ïaid ryngkat ka lynti jong ka jingduwai ka jong phi. Amen. Amen. We approach the throne of God with thanksgiving. Ngi leit ban ïoh ïa ka khet ka jong U Blei da ka jingsngewnguh. And we bring our needs before Him. Ban ïai ka jingdonkam ha khmat jong U. We also end all of that prayer with thanksgiving and more of praising God. Ba ngi pynkut ïa ka jingduwai da ka jingsngewnguh bad kham bun ka jingïaroh. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Listen, church, this is very important for us. Kane kaba kongsan bha ïa ngi. Amen. Amen. Are you here this morning? Yes. Am I speaking to the right bunch of people this morning? Nga kren em ïa ki kynhun kiba dei ïa step? Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. How many of you have been attacked by worriness in your life? Katno na phi ba la shah ban tynjuh da ka jingkhuslai ka jingim? How many of you have been attacked by anxiety, by stress in your life? Da ki jingban khia ha ka jingim. I'm giving you a solution from the Word of God this morning. Ban ai phi ka lynti na ka ktien jong U Blei kane ka step. How many of you have been tired and depressed in your life? Katno na phi phi la man tired, phi la sngewsih eh ha ka jingim? Maybe you've gone through some of these things in your life. Ïa kaba phi ïaid lyngba kine ki jingjia jong ka jingim. You know, maybe there's some discouragement that you face. Bad teng teng ka jingpynduh mynsiem kaba phi ïashem. You've prayed about it. Phi la duwai ïa ka. But now God does not just want you to pray about it. Blei um kwah ba phi shu duwai. He wants you to also make some praise with that prayer. Hallelujah. Kwah ba phin khleh ka jingïaroh bad kata ka jingduwai. Amen. Amen. And a lot of times we don't understand that the breakthrough is in the praising God. Bad bun sien ngim sngewthuh ba ka jingpynlait ka dei ha ka jingïaroh ïa U Blei. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. When we sincerely praise God, something is gonna happen on your behalf. Ïa ba da ka dohnud kaba shisha ngi ïaroh ïa U Trai, kan don ei kaban jia ha ka jingim ka jong phi. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. You know, I'll tell you a story about a woman of God. Ka don ka jingïathuhkhana shaphang kawei ka briew ka jong U Blei. This was in fact recorded in the book of Doctor Lillian B. Yeomans. Bad kane ba la thoh ha ka kot jong kata i Doctor Lily, Lillian B. Yeomans. Doctor Lillian B. Yeomans. From a book called Healing from Heaven. Ïa kaba kot ïa kata ka kyrteng jong ka kot ka jingpynkhiah na bneng. You know, she records in a book about a woman who went as a missionary to China many years ago. Bad ka thoh shaphang kane ka briew ba la slem bha ba la leit kum ka missionary shapoh China. When China was still open for the gospel, this woman as a missionary, she went there. Ïa, ha ka por kaba ka China ka dang treh ban pdiang ïa ka gospel, kane ka briew jong U Blei ka la ïoh ban leit shata. And so being in China at that particular many, many years ago, she contracted smallpox in her body. Bad ha ka por ba don ka la ïoh kem ïa ka jingpang smallpox ha ka met jong ka. And that, in those days, smallpox was in fact dangerous. It would kill you. Bad kita ha kata ka por kane ka jingpang kane kaba shyrkhei namar ka lah ban pynïap ïa phi. There was no medication. Namar ym don ka jingsumar. So this woman was all by herself in a foreign nation. Bad kane ka briew da lade ka don ha kata ka ri nongwei. There was no medical help for her life. Ym don kano kano ka jingïarap na ka liang jong ka jingkoit jingkhiah. In fact, naturally speaking, she is bound to die. Bad da kaba kren shisha kane ka la don ha tmier jong ka jingïap. But what did she do, this woman? Hynrei kaei ba kane ka briew ka leh? She began to seek the Lord in prayer fervently. Bad ka la sdang ban wad da shisha ïa ka khmat jong U Blei ha ka jingduwai. And she began to pray and to seek God. Bad ka la sdang ban duwai ban wad ïa U Blei. And the Lord began to speak to her in a vision. Bad U Blei u la sdang ban kren ïa ka ha ka jingithuhpaw. And the Lord says to her like this. Bad U Blei u la ong kumne. He says, "Praise me, praise me for my faithfulness to keep my word." Ïaroh ïa nga, ïaroh ïa nga ïa ka jingïaineh jong nga ba ngan bat ïa ka ktien. She was praying. Ka duwai. And the Lord spoke to her. U Trai u kren ïa ka. "I want you to start praising me that my word is faithful." Ba nga kwah ba phin sdang ban ïaroh ba ka ktien jong nga ka long kaba ïaineh. And so she began to do that. Ba ka sdang ban leh ïa kata. And the Lord showed her a vision Ba ka U Blei u la pyni ïa ka ïa ka jingithuhpaw. of two baskets. Ïa ki ar tylli ki shang. He said, "One basket is full of tests and trials." Kawei ka shang kaba dap da ki jingtynjuh jong ka jingim. And she said, "And that basket is full." Ba kata ka shang ka la dap. And there's another basket Bad ka don sa kawei pat ka shang of praise. jong ka jingïaroh. And that basket is only half full. Bad kata ka shang ka don tang shiteng. And this is what the Lord spoke to her. Bad kane ka dei ba U Trai He said, if the other basket Lada kawei pat ka shang shatai sha shiliang is full, ka dap, it will weigh down kan pynkhiah, and the healing will manifest in your body. Bad ka jingpynkhiah kan pynpaw ha ka jingim jong phi. Now understand, she was in a quarantine period. Sngewthuh ba ka don ha ka por kaba set kut ïa lade. So when the Lord spoke this to her, Bad haba U Blei la kren ïa ka, she began to praise God every day. Ka sdang ban ïaroh ïa U Trai man ka sngi. Now listen, she did not pray anymore. Ka khlem shym la duwai shuh. She began praising God. Ka sdang ban ïaroh ïa U Trai. For several days she began praising God. Kiba bun bun sngi. Just praising God for keeping His word. Ïaroh ïa U Trai ba u lah ban bat ïa ka ktien. Lord, you are faithful to keep your word. Ïaroh ba ïaineh ban bat ïa ka ktien. You said by your stripes we are healed. Ïaroh ïa ka ktien ka jingïasnoh. You are faithful to keep your word. Ïaroh ba ïaineh ban bat ïa ka ktien. She began praising God every day, several days. Bun bun sngi. And people heard it. Bad ki briew ki la ïasnoh. And she said, maybe this woman is crazy because she is sick. Bad ki ong kane ka briew ka la bieit namar ba ka pang. Maybe because she's been in that room all by herself. I think she's crazy, this woman. Namar ka la set kut marwei hangtei, lehse ka la poi sha ka jingbieit. But she did not stop praising God. Kam shym la sangeh ban ïaroh. She did not mind against those opposition. Kam pyrshah ïa ki ïing pyrshah. She kept praising God. Bad ka bteng ban ïaroh. And the Lord showed her a vision. Bad U Blei la pyni ïa ka ka jingpynpaw. That several days, after several days, the basket of praise was full. Bad hapdeng, hadien bun bun sngi kata ka shang jong ka jingïaroh ka la sdang ban dap. And you know, the smallpox which was from the top of her head to the soles of her feet was completely clean out of her body. Bad kane ka jingpang kaba la ïoh ïa ka naduh khlieh haduh ka met jong ka, ka ïoh ïa ka jingpynkhiah kaba pura. Hallelujah. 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 Amen. Amen. I tell you, her skin became like a child's skin. Bad ka sniehdoh jong ka ka long ka sniehdoh jong ki khyllung. Can you see that when we praise God, Phi ïohi ne em ba ngi ïaroh ïa U Trai, God will begin to do something in our lives? U Blei u leh ïa ka jingim jong ngi. Amen. Amen. So David said, David u ong, in Psalm 24, he says, I will praise God. U ong ngan ïaroh ïa U Trai. Amen. Amen. He did not say, if I feel like praising God, I'll praise Him. U ong lada nga sngew ba ngan ïaroh ïa U Trai ngan sa ïaroh ïa U Trai. See, a lot of times when we come together, Bun sien haba ngi wan, you know, we always say, oh, if I feel like praising, then I will praise God. Lada nga sngew ban ïaroh ïa U Trai ngan ïaroh ïa U Trai. Do you know your mouth will never want to open to God? Namar ka shyntur jong phi kan ym kwah ban plie sha U Blei. Oh, I don't feel like opening my mouth to praise God today. Mynta sngi ngam kwah phi ban ong ka shyntur. Because I've gone through a lot in my life. Namar nga la ïaid jingeh palat. You know, Pastor, you don't understand. I always, you know, I've been depressed. A lot of things I'm going through in my life. Phim sngewthuh ïa ka jingïaid lynti jong nga, shibun kiei kiei ba wan ban synrop ïa ka jingim jong nga. I'll tell you this. Ngan ïathuh ïa phi. David did not say, if I feel like praising God, or when I feel I'm in the spiritual height, then I will praise God. David um ong, oh, lada nga sngew ba ka jingim mynsiem jong nga ka don hangne ngan ïaroh ïa U Trai. See, we always think that, you know, we want to always walk by our feelings. Bun sien ngi ju kwah beit ban ïaid da ka jingpynkhih jong ka jingsngew. But David says, I will bless the Lord at all times. U ong ngan kyrkhu ïa U Trai man la ki por. Everybody say, at all times. Man la ka por. Say, at all times. Barabor. What do you mean by the word all times? Kaei ka jingmut jong ka ktien barabor? Means when you go through a trial, Haba kynduh jingeh. When you don't go through a trial, Haba phim kynduh jingeh. When you are depressed, Haba phi sngewsih. When you are not depressed, Haba phi kmen. At all times I will bless the Lord. Barabor ngan ïaroh ïa U Trai. At all times there'll be praise in my mouth towards God. Barabor kan don ka jingïaroh ha ka shyntur jong nga. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. I tell you, your mouth is the greatest weapon that God has given you. Ngan ïathuh ïa phi, ka shyntur jong phi ka ktien ba khraw tam ba U Blei u la ai ïa phi. When you are silent, the enemy's voice is going to be louder in your mind. Haba phi sngap jar jar, ka sur ka jong u nongshun kan khraw ha ka jingmut jong phi. I'll tell you, when, from the month of June last year, when I was battling with sickness in my body, Naduh mynshem snem bnai June, ha ka por ba nga ïakynduh ïa ka jingpang ka met jong nga. The voice of the enemy in my mind, I'll tell you, was growing loud. Ka sur ka jong u Soitan ha ka jingmut jong nga ka la risa jam. He said, you'll never get healed. Ngan ym ïoh khiah. You'll never get healed. Ngan ym ïoh khiah. You'll never get healed out of this. Ngan ym ïoh khiah na kane. And I'll tell you, I had to fight those thoughts. Nga hap ban ïaleh ïa kita ki jingmut. Amen. Amen. You have to fight those thoughts, church. Nga hap ban ïaleh ïa kita ki jingmut. Amen. You can't sit there and say, oh, yes, yes, yes. Oh, oh, no. Yes, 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 yes. Oh, no, no. I'll never get healed. Ngan ym ïoh khiah. Yeah, earlier I got healed, but now I don't think so I'll get healed. Mynshuwa te nga la ïoh khiah, mynta ngam No, no, the devil is a liar. U Soitan u dei uba shukor. Amen. Amen. See, how will you respond to the devil? Kumno phin phai ktien ïa u Soitan? See, a lot of time we say, this. Oh, kin kren ïa nga kumta. The devil throw these thoughts against me. U kawang ïa ka jingmut jingla. See, I want to tell you this. Nga kwah ban ong ïa phi. What is your response? Kaei ka jingpynphai jong phi? What is your answer to those things? Ka jubab ïa kita kiei kiei. Or are you repeating what the devil is saying to your mind? Lane phi bteng ban ong ïa kaei ba u Soitan u ong ïa phi? Oh, the devil said like this, like this to me, Pastor. Ong kumne, kumne, kumne. The devil said to me, everywhere you go, you tell the devil said like this, like this, like this to me. Kumne, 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 kumne. Your mouth should not be repeating what the devil said to you. Ka shyntur jong phi kam dei ban pynbud tynne ïa kaei ba u ong ha ka jingmut jong phi. Are you listening, church? Phi ïohsngew ne? Hallelujah. Hallelujah. Your mouth should go against the flow. Bad kane ka shyntur jong phi ka hap ban ïaid pyrshah ïa kata. Amen. Amen. Go against the current. Hallelujah. Tur pyrshah ïa kata ka laplap. Amen. Amen. And begin praising God. Ïaroh ïa U Trai. And he said, "No, devil, you're a liar. The Lord is my healer. The Lord is my provider. He has done it in the past. He will do it again. He will do it again." Amen. Amen. He has delivered me in the past. He will deliver again. Again. Hallelujah. Hallelujah. I'm preaching myself happy, glory to God. Nga ïalap ïa ka jingshitom ïa lade. Amen. Amen. He'll do it again. Again and again. Sa shisien, sa shisien. Glory to God. Burom ïa U Trai. Amen. Amen. So when you begin praising God, Naba phi nang ban ïaroh ïa U Trai. Remember that praise is a language of faith. Kynmaw ba kane ka jingïaroh ka dei ka ktien jong ka jingngeit. Amen. Amen. You praise God in faith. Glory to God. Phi ïaroh ïa U Trai na ka jingngeit. Even when you don't feel like doing it, Lada phim sngew ban leh. You open your mouth. Phi plie ka shyntur. If you have to do it slowly as well, it's okay. Phi hap ban leh suki ruh lei lei. If you begin slowly, "Oh, sure, Lord, I love you, Lord, I thank you, Lord." Oh, Trai, nga sngew. But you can be loud with praising God. Hynrei phi hap ban risa jam ban ïaroh ïa U Trai. How many of you have heard of, you know, I'll tell you this. The Lord spoke to me this last week when I was here. Kane ka dei ka jingpynsngew jong U Blei ïa nga ba nga don hangne mynshem taïew. We were praising God. Ngi ïaroh ïa U Trai. I said, "What happened to the church? Kaei ba jia ïa ki nongwan jingïaseng? What happened? Why is their praise so like, it's not loud? What happened? Why is the volume so low?" Sorry, ba rit bha balei? Yeah, why is the volume so low? Balei ka sur ka rit bha? You know, I'll tell you, if your volume of praise is not higher than what the enemy brings against you, you will stay in that problem. Lada ka jingrisa jong ka jingïaroh kam kham jam ban ïa kata kaba wanrah u Soitan, phin bteng ban sahkut hangne. Amen. Amen. You praise God, let it be so loud, hallelujah, that your neighbors will begin to hear it. Phi hap ban risa ïaroh ïa U Trai haduh ba ki para marjan ki dei ban ïohsngew ïa phi. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Every time you look at the word praise in the Bible, Man ba phi peit barabor ïa ka ktien jingïaroh ha ka Baibl, it is loud and high. Ka dei kaba risa bad kaba jam. Amen. Amen. And you can get high in praising God. Hallelujah. Jam ban ïaroh ïa U Trai. You need no drugs to get high. Hallelujah. Phim donkam ban ïoh ïa u drugs ban buaid ïa phi. Amen. Amen. Because people, when they get drunk, they are loud. Namar ki briew lada ki la buaid ki jam. You can be loud. Hallelujah. Phi lah ban jam. Hallelujah. Be filled with the Holy Ghost. Dap da U Mynsiem. Praising God. Ïaroh ïa U Trai. Oh Lord, you're good. Oh Trai, me long And your mercy endures forever. Bad ka jingisynei jong me ka neh bymjukut. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. You know, we always wait for people to encourage us. Ngi ju ap ïa ki briew ban ai mynsiem ïa ngi. And the worship leader will say, "Come on, let's praise God. That's a time to be loud." Kata ka dei ka por ba u nongïalam jingduwai u ong ban ïa risa. No, no, David did not say, "Oh, I will wait for my musician." No, he said, "I will bless the Lord at all times. His praise shall continually be in my mouth." David um ong naba don nongtep un ai mynsiem ïa nga, u ong barabor ngan ïaroh ïa u bad ka jingïaroh jong u kan don ha ka shyntur jong nga. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Number two, listen to me. If praise is a language of faith, Lada ka jingïaroh ka dei ka ktien jong ka jingngeit, you must praise God in faith. Phi hap ban ïaroh ïa U Trai da ka jingngeit. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Then this is something that you need to write down. Bad kine ki dei kiei kiei ba phi hap ban When you praise God, Ba phi ïaroh ïa U Trai, then there will be less of complaint and murmuring out of your mouth. Kan duna ka jingkhñium khñiam ha ka shyntur jong phi. Amen. Amen. If you read Psalms 34 very carefully, Lada phi pule bniah kitab Salm 34. Let's read from verse 1 to 6. Ngin pule naduh 1 Blei un ri. There are some keys in this chapter. I tell you that God opened my eyes when I was reading it yesterday. Ki don ki shabi ba U Trai u plie khmat jong nga mynne ba nga pule. Are you there? Phi don ïa. He says, I will bless the Lord at all times. His praise shall continually be in my mouth. Ngan kyrkhu U Trai la ka sngi, jingïaroh jong u kan long shyntur jong nga barabor. If there's praise continually in your mouth, murmuring cannot exist with praise at the same time, right? Ka jingïaroh ka long ka shyntur jong phi barabor, ka mut ka jingkhñium kan ym lah ban don ryngkat bad ka shyntur. How can you praise and murmur at the same time? You cannot. Phi ïaroh bad phi khñium ha kajuh ka por. Have you ever done that before? La ju leh kata mynshuwa? I'll tell you, we are all tempted to murmur and complain. Man la ka sngi ngi ju shah pynshai ban khñium. How many of you have been tempted? Come on. And how many have you given in to murmuring? Come on. Kano na phi phi la. Yeah, yeah, yeah. All of us, right? Chai is the only one who's not murmuring. Glory to God. Hallelujah. Yeah, yeah, yeah. So all of us have been tempted to murmur and complain. Baroh na ngi ngi khñium. And we have failed, right, in our lives. But let me tell you this. Here is the key that the Bible is giving. Shabi don hangne. If there is praise continually in your mouth, lada don ka jingïaroh shi lynter ha ka shyntur, it will keep you, it will prevent you, it will refrain you from murmuring. Kan pynsangeh ïa phi na kaba khñium. Amen. Hallelujah. Hallelujah. And he's giving us a key, glory to God. Ai ngi shabi, burom ïa U Blei. Amen. Amen. Then he says, my soul shall make its boast in the Lord. Ka mynsiem jong nga kan leh risa ha U Trai. The humble shall hear of it and be glad. Kiba loi loi kin ïohsngew ïa kata bad kin kmen. Look at verse 3. Oh, magnify the Lord with me. Ai pynkhreh U Trai lem bad nga. Say magnify. Pynkhreh. So when you're praising God, you are magnifying Him. Haba phi ïaroh ïa U Trai, phi pynkhreh ïa u. Amen. Amen. For instance, nuksa, you know, when I was going through my sickness in my body, por ba nga leit ïa ka jingïaid lynti jong ka jingpang, I'll tell you, there were days that I had so much pain from the top of my head to the soles of my feet, I cannot get out of my bed. Ba don ki por ba nga don ka jingkthang, ka jingpang kaba ïa na u khlieh, na u kjat, kaba ngam lah wan. And I used to sleep flat like this. Ba nga shu thiah lyngkar. I prayed in tongues. Ba nga duwai thylliej. I prayed in tongues. Ba nga duwai thylliej. And then when I prayed in tongues, ba nga duwai, then I began praising God. Ba nga sa ïaroh ïa U Trai. And the Lord said, you're gonna praise me more. Ba nga ïaroh shuh shuh. And the more I praised God, katba nga nang ïaroh, there was power release. Ka don ka bor ba la pyllait. Amen. Amen. I began to magnify God. Ba nga sa pynkhreh ïa U Trai. While sleeping in that bed. Katba nga nang thiah ka jingthiah. Lord, magnify you. Oh, pynkhreh ïa u. See, God is already big. You cannot magnify Him. U Blei la khraw lypa, ngim lah ban pynkhreh shuh shuh ïa u. Amen. He's already big. Ïa u la heh lypa, pynkhreh lypa. But when you praise Him, you magnify Him over that problem you're facing. Phi pynkhreh ïa u halor ka jingïashem kaba phi ïashem. Amen. Amen. If you have pain in your body, don jingpang ka met, start magnifying the Lord. Pynkhreh ïa U Trai. Amen. Amen. If you have some financial issue, don jingduna, start praising God. Ha ka pisa ïa U Trai. Magnify the Lord about it. Pynkhreh ïa U Trai. Say, Lord, you're big. Trai, me khraw. You're bigger than this mountain. Me khraw ban ïa u lum. Lord, you're bigger than any mountain. Me khraw ban ïa u lum. You're bigger than this problem that I'm facing in my life. Begin praising God. Sdang ban ïaroh. Amen. Amen. See, when you praise God, you are doing what? You know, you are boasting on Him. Bad haba phi ïaroh ïa U Trai, phi pynsarong ïa lade ha u. Amen. Amen. Boasting on Him. Pynsarong ïa lade ha u. How do you boast on the Lord? Kumno phi pynsarong ïa U Trai? See, we know how to boast at other people, right? Ngi nang ban pynsarong ha kiwei kiwei ki briew. When somebody comes with a new dress, with new shoes, oh wow, you look so good. Odi, khan bha. Where did you buy this material from? Ni phi ni jan. Oh, this is so unique. You're using so many words to express, to boast about what that person is wearing. Ban pynsarong ïa kata ba u briew u phong. What about God? Kumno pat ïa U Blei? Amen. Amen. What about God? Kumno pat ïa U Blei? You know why people have lots of words in expressing to boast to God? Don ki briew, lots of I mean, you have a lack of words to express. Phi duna ki ktien ban pynpaw. Because you're not spending time in the Bible. Namar phim pynlut por ha ka ktien. If you spend time in the Bible, phim pynlut por ha ka ktien. If you spend time in the book of Psalms, bad ha ka kitab Salm, you will have words in your mouth. Shibun ki ktien ha ka shyntur. Amen. Amen. To express and boast on God. Ban pynpaw pynsarong ha U Blei. Amen. Amen. See, well, I'll give you an example. Nuksa. When Moses and the children of Israelites came out from Egypt, ki khun Israel ryngkat u Moses haba ki wan mih na shabar jong ka Egypt. If you read in Exodus chapter 14, lada phi pule kitab Exodus ka lynnong you know, they came out, they were before the Red Sea. Bad ki don hapdeng jong ka duriaw kaba saw. And the Lord spoke to Moses. Bad U Blei u kren ïa u Moses. And he said this, u ong kumne, the battle is not yours, it's mine. Ba ka thma ym dei ka jong me, ka jong nga. You march forward. Me hap ïaid shakhmat. Amen. Amen. And the children of Israelites, they looked back at Egypt. Bad ki khun Israel ki la phai dien sha Egypt. They looked at Pharaoh is coming with all his armies. Pharaoh ryngkat bad ki sipai ki jong u. Hey, Moses! Me Moses. Have you brought us here to die. U rai ngi ïa ban ïap. We were good and we would have died in Egypt. Jin la bha ba ngi ïap ha Egypt. Well, these armies have come. Kine ki nongshun ki la ïa wan. And the Lord, and Moses spoke to them. Moses u ong ïa ki. He said, "Do not fear. Wat sheptieng. Do not be afraid." Wat nym sheptieng. Now listen, Moses speaks to the children of Israel. He says, "Do not fear. Moses u kren ïa ki khun Israel, the Lord will fight for you." U Trai un ïaleh ïa phi. And then Moses goes to God. U la peit sha U Trai. "Hey Lord, what to do?" Ai Trai. And the Lord spoke to Moses. U Trai u la kren ïa Moses. "You just march forward. Me shu ïaid shakhmat. You just march forward. Ïaid shakhmat. The Egyptians you see today, you'll never see them no more." Ki Egyptian, ki Egypt, ne ka Egyptian tang pari. Ki Egypt kiba me ïohi mynta men ym ïohi shuh. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. You'll not see them anymore. Men ym ïohi shuh. Are you getting? Phi ïohi kata? Hallelujah. Hallelujah. And all of a sudden, ba kyndit, ba kyndit. You know, I like God. Nga itynnad. You know, when the chariots were following the children of Israelites, bad kata, katba kita ki kali ïa pom ki bud ïa ki khun Israel. You know, the Bible, if you read the Bible carefully, lada phi pule bha, the Bible took the wheels of the chariot. The Bible says he used his hands. U Blei u pyndonkam ïa ki kti ban lait ïa ki, Amen. And he was playing around with it. He saw this chariot. He took out some wheels out of the Egyptians' wheels. Ïa ki shaka ki lot, lot. And they were, I mean, oh, they all went down. Ba kine ki la ïa thung khamo. You read the Bible until this morning, and I said, "God, you're so funny. What did you do?" Ba Trai, phi riaw bha ïa kaei ba me leh. I said, "I believe every word in the Bible. Nga ngeit ïa baroh. I believe every word in the Bible. Nga ngeit baroh. That's there for every detail, every minute detail is there something for us to learn." Ka don i barit, i barit tam ban long ka jingmyntoi ïa ngi. Amen. Amen. God took out some wheels, glory to God. Amen. Amen. And he used his breath, the breath of his nostrils to bring the Red Sea into two halves. U pyndonkam ïa ka jingmyntoi mynsiem jong u ban pynpait arliang ïa ka duriaw kaba saw. Amen. Amen. And in Exodus 15, bad ha ka Exodus 15, Moses have a song now. U Moses u don ïa ka jingmyntoi. Oh, now I have a song. God delivered me, now I'll sing to the Lord. U Trai la pyllait ïa nga, you see, rwai sha U Trai. Let me tell you this. You'll always have a song when God has delivered you out of something. Amen. Don beit ka jingrwai lada U Blei u la pyllait ïa phi na kiei kiei. Amen. Amen. You don't have to cut an album. Phim donkam ban thoh ïa ka jingrwai. In praising God, you don't need a good voice. Phim donkam ka sur ba biang. You need a heart that wants to praise God. Phi donkam ïa ka dohnud ba kwah ban ïaroh ïa U Trai. Amen. Amen. And Moses and the children of Israel begin to praise God. Bad Moses bad ki khun Israel ki sdang ban ïaroh ïa U Trai. I'll read to you only one verse. Ngan pule ïa phi tang uwei u dkhot. Let's go to Exodus 15. Exodus 15. Hey, church, are you here? Phi don ne em hangne? Hallelujah. Hallelujah. I said there's power in praising God. Amen. Ka don bor haba ïaroh ïa U Trai. You go back home and you read that chapter, okay? Pule ïa ka, pule bha shi. And I'll tell you, you'll be amazed that God took some wheels out. Phin pynlong ba U Blei u weng u lait ïa kita ki shaka na ki kti ki jong u. Amen. Amen. My God can do wonderful things. Amen. U Blei jong ngi u lah ban leh kiei kiei. Hallelujah. Hallelujah. In Exodus 15, 15. And I want you to look in verses, look at verse 11. Peit dkhot 11. Hallelujah. Hallelujah. Now, all of these are part of the songs that Moses is singing to the Lord. Kine baroh ki bynta jong ka jingrwai kaba Moses u rwai sha U Trai. Amen. Amen. Thank you, Lord. Who is like you, O Lord? Uei uba kat ma me, A Trai? Who is like you, O Lord? Uei uba kat ma me, A Trai? Look at verse 11. Then he says this, "Who is like you among the gods?" Hapdeng ki blei. Hallelujah. Hallelujah. Who is like you, glorious in holiness? Uei uba kat ma me, uba tyngshaiñ ha ka jingkhuid? Fearful in praises. Uba ïeit ïa ka jingïaroh. Doing wonders. Uba leh ïa ki kam phylla. Hallelujah. Hallelujah. Who is like your God? Uei uba kum U Blei jong ngi? Are you magnifying your problem or are you magnifying your God? Phi pynkhraw ïa ka jingeh ne ïa U Blei jong ngi? I'm telling you, if you magnify your problem, lada phi pynkhraw ïa ka jingeh, that problem will overtake you. Ka jingeh kan synshar ïa phi. If you magnify God, lada phi pynkhraw ïa U Trai, God will release His power over that situation in your life. U Trai un pynlait ïa ka bor halor kata ka jingïashem jong phi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 And then Miriam got excited. Bad ka Miriam ka la shongshit. And says, "Man, why only Moses? Even I should get excited." Balei tang u Moses shongshit? Nga ruh shongshit. Now the women are flowing with the, going with the flow. Hallelujah. Bad kine ki longkmie ki la sdang ban ïa And then Miriam takes, and then the Bible says she takes a timbrel in her hand. Bad kata ka Miriam la shim ïa ka shakri ha ka kti. And then, and all the women with timbrels, they begin to dance, glory to God. Baroh kita ki kynthei ryngkat ka shakri ki la sdang ban shad ka burom ïa U Blei. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. They were not doing any break dancing. Kim leh ïa ka jingshad. Amen. Not skillful dancing. Kim dei ba tbit ban shad. But they were praising God with their dance. Glory to God. Hynrei ki ïaroh ïa U Trai ïa ka jingshad ka jong ki. Amen. Amen. Sometimes we have to crucify our flesh to praise God. Teng teng ngi hap ban sahnarphna ïa ka doh ban ïaroh ïa U Trai. Amen. Amen. We have to crucify ourselves. Ngi hap ban sahnarphna ïa lade. Hallelujah, church. Hallelujah. Amen. Amen. So let's look at 2 Chronicles. Ngin peit ha 2 Chronicle. Okay, before we go there, let's go to Psalms 34. Let's stay there for a while. Salm 34. Let's stay there for a while. To. Thank you, Lord. Psalms 34. Salm 34. Look at verses 4, all right? Peit dkhot ba 4. 34:4. Salm 34:4. Thank you, Jesus. Ngi ainguh ïa me Jisu. Amen. Amen. See, when you do not magnify the Lord, Lada phim pynkhraw ïa U Trai, then you are magnifying the problem. Phi pynkhraw ïa ka jingeh. Automatically, you're magnifying the problem. Ka dei beit ba phi pynkhraw ïa ka jingeh. Amen. Amen. You know what? I'll tell you this. This is what I've been doing continuously. Kane ka dei kaba nga ïai bteng ban leh. Every time pain comes to my body, Haba ka jingpang ka wan ha ka met, I said, "Thank you, Lord, by your stripes I'm healed." Nga ainguh ïa me Trai, ka jingem snam jong me la pynkhiah ïa nga. I magnify what Jesus has done for me. Nga pynkhraw ïa kaba U Jisu u la leh ïa nga. I exalt and boast what Jesus has done on the cross for my life. Nga pynsarong bad nga pynkhraw ha kita kaba U Jisu u la leh ïa nga. Hallelujah. Hallelujah. Don't get me wrong. I know when there is pain, I know you're not trying. You see, pain is real. Wat nym sngewthuh bakla, kata ka jingpang bad kata ka jingsuh, ka long kaba shisha. Faith does not deny that there is a problem. Ba ka jingngeit kam len ba hawai ka don ka jingeh. But faith denies the outcome of that problem. Hynrei ka jingngeit ka len ïa ka bainong jong kata ka jingeh. Hallelujah. Hallelujah. Faith says, Ka jingngeit ka ong, "By the stripes of Jesus, I'm healed." Da ka jingem snam jong U Jisu la pynkhiah ïa nga. Faith says, Ka jingngeit ka ong, "My God shall supply all my needs U Blei un pyndap ïa ki jingdonkam jong nga baroh according to his riches in glory." Katkum ka jingkynrei spah ka burom jong u. Amen. Amen. Faith says, Ka jingngeit ka ong, "God is faithful to perform his word." U Blei u long ba ïaineh ban pyndep ïa la ka kam. He will do exactly what he said in his word he'll do. Un leh ïa kaei kaba u la ong ha ka ktien ka jong u. That's what faith does. Kata ka dei ka jingngeit ka leh. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. And then the Bible says, Psalm 34. Say with me, church. Ka Baibl ka ong, ngin ïa pule saw. And I tell you the background of Psalms 34. Ban ngan kren ïa phi ïa ka khyndiat ha kawei ka kitab Salm 34. It'll be more meaningful to you to understand why this book was written. Kan kham kit jingmut balei ba ïa ka la thoh. And then in verse 4 it says, "I sought the Lord and he heard me and delivered me from all my fears." Ba la wan ïa ka, la phai ktien ïa nga, u pyllait ïa nga na ka jingsheptieng jong nga baroh. There is power in praising God. Ka don ka bor ba ïaroh ïa U Trai. He'll deliver you out of fear. Un pyllait ïa phi na ka jingsheptieng. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. When you praise God, Haba phi ïaroh ïa U Trai, He'll deliver you out of fear. Un pyllait ïa phi na ka jingsheptieng. Amen. Amen. How many of you have ever battled with fear in your life? Katno na phi phi la ïakhun ïa ka jingsheptieng ha ka jingim? All of us have in our life, right? Baroh na ngi. Amen. Amen. There are times that maybe you've used scriptures against those fears. Don ki por phi pyndonkam ïa ki dkhot Baibl pyrshah ïa ka jingsheptieng. But there are times in your life, I'll tell you, that God will, let's see, that God will tell you to do one thing, to praise Him. Bad don ki por ba U Blei un ong ïa phi ban leh kawei, bad kata ka dei ban ïaroh ïa u. Amen. Amen. If you've done all you know, Phi la leh la kiba phi tip, and you do not see any answer, phim i jubab, you seek the Lord. Phi wad ïa U Trai. You say, "What do you want me to do, Lord, Kaei ba me kwah ban leh over this situation?" Halor jong kane ka jingkyrmen? And I tell you, not everything will be answered by prayer. Ym baroh yn jubab da ka jingduwai. I know you might not like to hear that. Nga kwah, phin ym sngewtynnat ban ïoh ïa kata. Oh, yeah, there are times the Lord will give you different strategies to get answers. Don shibun ki lynti teng teng U Blei un ai phi, phin ïoh jubab. Yes, it is a good place to start in praying. Bad ka long ka jaka ba biang ban sdang da ka jingduwai. Amen. Amen. While that woman was praying, Katba kata ka kynthei ka duwai, the missionary in China, kata ka missionary ha China, God spoke to her. U Blei u kren ïa ka. "I want you to praise me. Ïaroh ïa nga. I want you to praise me that I'm faithful to my word." Ba nga long ba ïaineh ïa ka ktien jong nga. In seeking the Lord, God gave her instruction, right? Ha kaba wad ïa U Trai, U Blei u ai ka lynti. Can you see this? Phi ïohi kane? Your life, you see, a lot of time we always think, "Oh, that problem will be solved the same way." Bad ngi ju don ïa ka jingmut ba, oh, kane ka jingïashem yn jubab ïa ka juh ka lynti. No, it's not the same way. Em, ym dei kumjuh. What about Joshua? Kumno u Joshua? How did the walls of Jericho came down? Kumno ka kynroh Jericho ka la kyllon? It came down with a shout. Ka wan da ka jingrisa. That is a strategy from heaven. Kata ka dei ka lynti na bneng. Right? Amen. God told her to give a shout. U Blei u ong ban risa. And that it fell down, that wall. Bad kata ka kynroh ka la khyllem. Can you see that, church? Phi ïohi ne em ïa kata? Amen. Amen. And so the Bible says David began to seek the Lord. Ka Baibl ka ong u David u la wad ïa U Trai. Look at verse 5. They looked to him and were radiant. Ki la ïakhmih ïa u, ki la pynshai ïa ki. And their faces were not ashamed. Bad ki khmat jong u ym pynlyngngoh lano lano ruh. Everybody say they looked to him. Ki la khmih ïa u. And were radiant. Ki la pynshai. Everybody say, they looked to him. Ki la khmih ïa u. And they were radiant. Ki la pynshai. When you look to the Lord in praising him, you're gonna be radiant. Haba phi peit ïa U Trai ha ka jingïaroh, yn pynshai ïa phi. Amen. Amen. When your attention and focus is on God, Haba ka jingpuson ka jong phi ka dei sha U Blei, you will shine. Phin tyngshaiñ. If you were a zero bulb, Phi dei ki zero bulb, all of a sudden you'll be a 100 watt bulb. Dei ba ka dei 100 watt. You understand what I'm saying? You'll be radiant. Phin shine. There'll be something about your life that you'll shine like a bulb. Glory to God. Your face will shine. I've never seen people coming out of the presence of God sad. Have you seen? You know, they're seeking God and they came up with a long face. There's something about their face. The glory of God is on them. The same glory that is inside of them, that glory manifests on the outside. Amen. When you look at them, you look so beautiful today. Amen. You look so handsome today. You look so fair today. When you sit in the presence of God, you're gonna look younger and brighter and beautiful. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Wrapped by the glory of God, you're gonna shine. Hallelujah. Amen. Amen. There's no cosmetic greater than praising God. Hallelujah. Amen. Amen. Free of cost. Hallelujah. Amen. It's a cosmetic that doesn't cost you any money. Hallelujah. Amen. Amen. And you're gonna shine, glory to God. The Bible said they looked to him and their faces were radiant and they were not ashamed. See, when you praise God, you'll never be ashamed. A lot of time we feel shy to praise God. You know, we are like those when we come to church. If I look at somebody raising up their hands, then even I will lift up my hands. That if I feel like nobody is lifting up their hands, then like, even me, I'll just close my eyes and just, you know, act really spiritual right now. Yeah, I tell you, no. No, no, no. Don't. Praise is personal. You don't wait for others to move you. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. You move yourself. Lift up your hands. Lift up your voice. And praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. If believers will know this, that there's so much power released in praising God. You will, because I'll tell you, we like to pray when we go through difficult times. What about praising God? Huh? Amen. There must be something that the Lord has done in your life that you can give him praise. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. You always say, "Oh, I need something new so I can praise God." Yeah, don't forget the Lord's benefits of the past. He'll definitely do something new in your life. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Let's look at more scripture. In that same chapter. Oh, thank you, Lord. Verse 6. This poor man cried out, and the Lord heard him and saved him out of all his troubles. And the angel of the Lord encamps all around those who fear him and delivers them. When you praise God, angels will be released over your life. Amen. Amen. There'll be angelic activity over your life. How many of you want angels to get involved in your life? Huh? Amen. Amen. Sometimes some of your angels are just standing and saying, "When are you gonna start praising God so I'll get to do something for you?" Yeah, no, no. I'll tell you, if you start praising God, angels' activity is gonna increase in your life. Amen. Amen. Oh, Pastor, I thought angels, are they real? Yes, they are. Oh, Pastor, angel don shisha se? Yes, they are real. Hooid, don shisha. Amen. Amen. And they'll work on your behalf. Bad kin trei ha ka liang jong phi. Amen. Amen. How many of you want angels to work on your behalf? Sincerely, you really want them to start moving in your life? Phi da kwah shisha kin treikam ha ka jingim jong phi? Then the Then go to verse 1. I will bless the Lord at all times, and his praise shall continually be in my mouth. All of the middle blessing is in that first verse. Baroh ki jingkyrkhu kiba hapdeng ki don ha ka dkhot kaba nyngkong. Amen. Amen. Oh, I just want the Lord to just deliver me. Oh, nga shu kwah U Trai pynlait ïa nga. Give him some praise and he'll do some action over your life. Ïaroh ïa U Trai, un ïeng ïa ka jingim jong phi. Amen. Amen. See, if God will just do everything automatic, Lada U Blei un shu leh ei ei beit kumto, we don't have to do anything, right? Ym donkam ban leh ei ei, ne? But we have to do something. Ngi hap ban leh ei ei. We have to release our faith in praising God. Ngi hap ban pynlait ïa ka jingngeit jong ngi ban ïaroh ïa U Trai. That's where God will begin to move in our lives. Hangta U Trai un sdang ban treikam. Amen. Amen. Every deliverance you will see in the Bible, Man ki jingpynlait ha ka Baibl, they put in their faith to action. Ki buh ïa ka jingngeit ha ka kam. Hallelujah. Hallelujah. They open their mouth. Ki shyntur. They begin to praise God. Ïaroh ïa U Trai. Then God begin to move. U Blei u sdang ban khih. Hallelujah. Hallelujah. And you see that, church? Phi ïohi kata? Let's look at verse 8. Dkhot ba 8. Oh, taste and see that the Lord is good. Blessed is the man who trusts in him. Oh, fear the Lord, you his saints. There is no want to those who fear. Listen to this. The young lions lack and suffer hunger, but those who seek the Lord shall not lack any good thing. Ata ma ba khmih U Trai, ha suk ta briew shaniah ïa u, shaniah ïa U Trai, phi ki riewkhuid jong u, ki jingkyrduh, ki jingsheptieng ïa u, ki seng samla, ki kynduh, ki shah thngan, ki wai ïa U Trai, ki kynduh, ki bha. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Can you see that? Phi ïohi kata? Now, I read this scripture. Nga la pule ïa And I said, "Praise God, the young lions shall not lack and suffer hunger." Ba ka Baibl, ki seng samla kin kynduh, ne kin ym shah thngan. But then he says, "Those who trust in him." Hynrei kiba shaniah ïa u. How do you put your trust in God? Kumno phi buh ïa ka shaniah ïa U Blei? In praising him, you are putting your trust in him. Ha ka jingïaroh ïa U Trai, phi buh ka jingshaniah ha u. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. That means praises will never lack. Ka mut kiba ïaroh kin ym don jingduna. Amen. Kin ym don jingkyrduh. Hallelujah. Hallelujah. I'll not lack anything good. Ym kyrduh ei kaba bha. Hallelujah. Hallelujah. Daddy, I praise you. Ko Pa, nga ïaroh ïa me. Amen. Amen. See, a lot of times, Bun sien, we are like this little kid ngi long kum kine ki khyllung ba rit who come to God wan sha U Blei full of requests. Shu pan beit. Every time we come to God, it's full of requests. Man ba wan shu pan beit. You know, I have a son, Israel. Nga don u khun Israel. And every time he comes to me, Man ba wan sha nga, he comes with a mindset, with intention to ask something, to request. Ban pan ei, ban ïoh ei ei. He doesn't come and say, "Oh, Daddy, I love you. Oh, you're so good." He, no, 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 no. Pan ei, phi, oh, phi bha palat. For now, he only comes because I need something, I want to get something from you, so I'm coming to you. Wan namar nga tip mynta ngan sa ïoh ei ei na phi, nga donkam ei ei mynta. That's how a lot of us, we do towards God. Ngi long kumta sha U Blei. We only come when we need something. Ngi wan namar ngi donkam ei ei. I bring my requests. Oh, kane dei ka jingdonkam. I bring my requests. Ka jingdonkam. What about thanksgiving? Kumno pat ka jingsngewnguh? What about thanksgiving and some praise to God? Kumno pat ka jingsngewnguh bad ka jingïaroh ïa U Blei? Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. You're not there to ask. Phim don hangta ban pan. In praising God, you're not asking him. Ha ka jingïaroh phim pan ïa u. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. In the request, you've been asking God. Ha ka jingkyrpad, shu kyrpad beit. But now in praising God, Hynrei ha ka jingïaroh, in worshiping him, ha ka jingmane, your whole mind is set on him. Ka jingmut ka pashat beit sha u. Lord, I thank you. Oh, nga ainguh. Lord, I praise you Oh, nga ïaroh for who you are in my life. Ba me, wei, ba me. You are my provider. Ba me nongpyndap. Hallelujah. Hallelujah. Lord, the young lions shall lack, Oh, ki seng samla kin kyrduh. but I will not lack. Hynrei ngan ym kyrduh. I will not lack. Ngan ym kyrduh. His praise Ka jingïaroh shall continually kan ïai bteng be in my mouth. Ban don ha ka shyntur jong nga. Hallelujah. Hallelujah. How many of you, Katno na phi, you could say from today that I would commit to put praise in my mouth? Ba phin rai kut ban ong ba ngan ïai bteng ban ïaroh ïa U Trai na ka shyntur jong nga. Amen. Amen. It's a commitment. Ka dei ka jingpynkohnguh. Hallelujah. Hallelujah. Amen. It's not easy, I tell you. Kam dei kaba suk. We'll have many reasons to get, you know, I was talking with my father-in-law. Don shibun ki daw, ngi nang ïakren bad i ktha jong nga. He said, "If you want to see a person who's really matured in the Lord," Lada phi kwah ban ïohi u briew u la san ha U Trai, he said, "Just give him the car key and let him drive." Ai u shabi bad ai khun ñiah. And you'll really see how matured he is. Phin ïohi shisha. Because he gets into a traffic jam. Namar ka khyllipmat ba sahkut. And he gets people who, you know, overtakes him all the time. Lada don kine ki briew kiba la sah lah, kiba tam kti tam kjat. His flesh would protest, definitely. Ka doh ka After a while, he's not murmuring. "How come that fellow, I've been here waiting for long, and I did that, I'll tell you." Ka doh ka shu ong, "Ni nga la ïa sahkut ni, ni shu wan shu leh start, shu ïa shakhmat." Yeah, I tell you, that's where the challenge is. That's where the temptation is. Kata ka jingpynshoi. But praise God, we can be different. Amen. Ngi lah ban pher. Hallelujah. Hallelujah. Amen. mean, oh God, I thank you. I love you, Lord. Hallelujah. Khyndiat baroh, khyndiat mo Trai, nga ainguh ïa me. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. I'll tell you. Amen. That's life. Kata ka jingim. We'll have a lot of reasons to murmur Ngan shibun ki daw ban and complain. Ban khñium. You children, listen to me. Ale phi khun, sngap ïa nga. I will teach you the fear of the Lord. Ngan hikai phi ka jingsheptieng U Trai. How many of you fear the Lord? Katno phi sheptieng U Trai? Who is the man who desires life Uei u briew u kwah ka jingim? and loves many days that he may see good? Uei u briew u ïohi bun sngi babha? Keep your tongue from evil. Sumar u thylliej na kaba sniew. Listen. Sngap ha. He's saying now, U ong mynta. How many of you loves life? Katno phi ba ïeit jingim? You want to live long? Ba kwah ban im slem. Verse 1. Ba nyngkong. Well, his praise shall continually be in my mouth. That means, how will you, listen to this, you will not speak anything negative about your life or about others if your mouth is filled with praise. Phin ym kren ki ktien jingïap ïa ka jingim la jong bad kiwei haba ka shyntur jong phi ka dap ka jingïaroh. How does negativity come out of your mouth for yourself? Kumno kine ki ktien ki bym tei ki sdang ban wan na ka jingim jong phi? Oh, I'll never be able to do that. Ym lah ban. Oh, I can never get that. Ym ïoh. You see, how does that come? Kumno ki wan? Because you are yielding to your flesh, there's no praise in your mouth. Namar phi pynkohnguh ïa ka doh, ym don jingïaroh ka shyntur. That's why you speak evil towards your own life. Namar phi kren, ta ka daw phi kren sniew na ka jong ka jingim. He's giving us a key. U ai ïa ngi shabi. Can you see that? Phi ïohi ïa kata? Amen. Amen. I know there are many more revelation to this, but that's what I want you to see this morning. Ka dei ka shibun ki jingpynpaw ïa kata, ne ba kwah phi ïohi ïa kata. Because a lifestyle of praise is more than just singing on a Sunday morning. Namar ka jingim jong ka jingïaroh ka dei ka kham ñiar ban ka shuwa ban ïaroh ïa U Trai. Or we think, oh, that Sunday I did know that for 1 hour with all the believers in the four walls. That is praising God. Shi kynta ka saw kynroh, baroh la ïaroh ïa U Trai. Oh, I praise God. La ïaroh ïa U Trai. Once a week for 1 hour, I spend time praising God. Shisien shi taïew. No. Shi kynta te la ïaroh ïa U Trai. No, praising God is a lifestyle. Em, ka dei ka jinglong jingim. Amen. Amen. And usually it could be identified by the words of your mouth. Bad yn pynpaw shisha ki dei lyngba ki shyntur jong phi. Amen. Amen. The words of your mouth. Ki shyntur jong phi ki ktien. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. I tell you, your prayer should be mixed with prayer, with praising God. Ka jingduwai jong phi dei ban khleh bad ka jingïaroh ïa U Trai. Amen. Amen. When you get up in the morning, let your first word for few minutes, let your praise go to God. Haba khie mynstep shipor ai ka jingïaroh jong phi ka leit sha U Blei. I'm not saying that you spend hours in your bed and don't get up, get up. No, it could be just 2 minutes, but let your first words go to God and praising Him. Ka mut ba nga ong ba wat ym shu thiah sah, jingthiah da ki kynta, hynrei tang katto katne minit pynlut por ban ïaroh ïa U Trai. Amen. Amen. Let your first words go to God. Ai ba ka ktien nyngkong ka leit sha U Trai. Amen. Amen. The enemy cannot tolerate the praises of God's people. U nongshun um lah shah ïa ka jingïaroh jong ki khun ki jong U Blei. Amen. Amen. I'll say that again. Ngan ong biang. The enemy cannot tolerate the praises of God's people. U nongshun um lah shah ïa ka jingïaroh jong ki khun ki jong U Blei. When you praise God, Haba phi ïaroh ïa U Trai, it paralyzes the enemy. Ka pyntlot ïa u Soitan. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. That sometimes just read the Psalms and sing it. Bad teng teng pule ka Salm bad rwai ïa ka. See, because it's a song. There is a spirit of prophecy in these scriptures. Namar kine ki jingrwai bad ki ktien jong ka jingïathuhlypa kine ki dkhot. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Do you know the spirit of prophecy always points to Jesus, right? U Mynsiem jong ka jingïathuhlypa u kdong beit sha U Jisu. And in praising God, you can read this and say, you begin to sing the song. Bad haba phi pule ka phi lah ban shim kum ka jingïaroh ban rwai. I remember one day when me and Brother Nathaniel, Kawei ka sngi katba ngi dang ïadon lang. I'm reading Psalms 103. Nga pule Psalm Oh, 105. Psalm 105. You know, I begin reading it. Nga sdang ban pule. He was just playing the instrument, you know, in the kitchen. Bad ngi ïa tem ïa i jingtem hapoh ka kamra shisha. As he is playing, Bad katba nga dang tem. The Lord gave me words to put words in that music. Bad U Blei u ai nga ki ktien ban thep ïa ka jingrwai. And Psalms 105. Psalm 105. And then we begin to sing a song. Bad ngi sdang ban rwai. And then we begin to sing a song. Ngi sdang ban rwai. And let's go to Psalm 105. Psalm 105. I'm reading to you, you know, we are reading. Ngi pule. Oh, give thanks to the Lord, call upon his name, make known his deeds among the people. Sing to him, sing psalms to him, talk of all his wondrous works. Ko Trai, ko Trai, ko kyrpad ïa ka kyrteng jong u, to pynbna ïa ki jingeh jong u hapdeng ki kynja bynriew. We begin to read this. Ngi sdang pule ka. You know, and all of a sudden, he's just playing music, Nga tem. and the words of the song came up. Bad ki ktien jong ka jingrwai ka wan. Amen. Hallelujah. Hallelujah. I'll remember that song. Ngan kynmaw. And I'll sing to you. Stay with me. Ngan sa rwai. But listen, Sngap ha. one day, I was sitting at home Nga shong ha ïing. and I was just reading my Bible. Bad kaba nga pule ka Bible. And I'm reading some books of the Bible. Bad nga pule katto katne ki khot ka Bible. And I'm reading some verses from the book of Psalms. Bad nga pule ka kitab Salm. And the Lord gave me a song. U Blei u ai ka jingrwai. And the Lord gave me a song. I began singing. Bad nga sdang ban rwai. And singing like this. Nga rwai kumne. I stand my feet upon the rock of my salvation. I stand my feet upon the rock of my salvation. It's a scripture, in fact, God, I turned it to a singing. God just give me the tune, I start singing from my heart. I stand my feet upon the rock of my salvation. I kept singing. I stand my feet upon the rock of my salvation. Sing that song with me, come on. I stand my feet upon the rock of my salvation. I kept singing that. Stand my feet upon the rock of my salvation. I kept singing that song. I kept singing it. Stand my feet. Stand my feet upon the rock of my salvation. Stand my feet upon the rock of my salvation. Then I got more words. I will not worry. I will not be weary about anything. I will not worry. I will not be weary about anything. 'Cause I stand my feet upon the rock of my salvation. I'm singing. That song became a song of deliverance to me that morning. Hallelujah. I'm getting some breakthrough. Stand my feet. Come on, I want you to sing. I stand my feet upon the rock of my salvation. Come on, who's your salvation? Jesus is, right? That word salvation has all healing, everything. Okay, let's sing one more time. I stand my feet upon the rock of my salvation. Help me, brother. I stand my feet upon the rock of my salvation. I kept singing, I stand my feet, I stand my feet upon the rock of my salvation. I stand my feet upon the rock of my salvation. Amen. Amen. I kept singing that, singing that. Amen. Hallelujah. Then another word came out. I'll not be moved by what I see. I'll not be moved by what I hear. I'm only moved by what I believe. And I believe the word of God. 'Cause I stand my feet upon the rock of my salvation. That song kept coming. I kept singing. Hallelujah. I'm not musical. I don't know any instrument. I don't know any instrument. I play a little bit of guitar, but I'm from an unmusical background of a family. Namar ngi wan na ki longïing kaba ngim nang ban tem ban rwai. Nobody plays from my generation. I don't know anybody that plays. Ha ka pateng jong ngi ngim tip mano ba tem. But I'll tell you, you can sing to the Lord. You can make music out of your heart to the Lord. Phi lah ban thaw ïa ki jingkynnoh na ka dohnud jong phi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. You are created in the image and likeness of God, and God loves music. Glory to God. Thaw ïa ki jingkynnoh jong U Trai, kaba U Trai da lade u sngewtynnat ïa ki jingtem bad ki jingrwai. Amen. You can make music out of your heart. Phi lah ban thaw ïa ki jingkynnoh na ka dohnud. Amen. Amen. See, every tune doesn't need to be put into a cassette or a CD. Kam mut ba baroh ki jingkynnoh te ban buh ha ka jing, But those songs means to you. Hynrei ki jingrwai, God is giving you that song so it'll work some deliverance in your life. Kan treikam ban pyllait ïa phi. Amen. Amen. To do something for your life. Ban leh ïa ki jingim jong phi. Or maybe if the Lord leads you, Lane U Blei u ïalam ïa phi. maybe you put that song into a CD. Phi buh ïa ka jingrwai ha ka CD. And it start ministering to other people. Kan shakri ïa kiwei pat. Hallelujah. Hallelujah. Are you listening, church? Yes, ma'am, kita. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. You can make music out of your heart. Say, "I can make music Nga lah ban out of my heart to the Lord." Say, "I can make music Nga lah ban thaw out of my heart to the Lord." Say that again. "I can make music Nga lah ban thaw ïa ka jingmut out of my heart to the Lord." Sha U Trai. Amen. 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 Sing that tune. Hallelujah. Hallelujah. Some of you might just have songs. Amen. And it could be songs that be sung throughout generations. Glory to God. Amen. Amen. Hallelujah. Did you remember the song? Help me, brother. What does that song say? We're reading Psalm 105. Ïa pule Salm 105. Then the word comes out, the song. He putting music. Haba nga pyrkhat ki kam jong me, kumno ngan klet khlem da ainguh ïa ki jingleh bha jong me, A Trai. Play, brother. Let's do that. Okay, let's sing together. Let's put the music, right? Let's sing. Simple song, right? I'm giving you example. We're praising God. Maybe you don't know how to play the guitar. That should not stop you, right? I said you can make music out of your heart to the Lord, right? Haba nga pyrkhat ki kam jong me. Psalms 105, we're reading. Kumno ngan klet khlem da ainguh ïa ki jingleh bha jong me, A Trai. Kumno ngan klet khlem da ainguh. Haba nga pyrkhat, when you remember the goodness of God. Haba nga pyrkhat ki kam jong me, kumno ngan klet khlem da ainguh ïa ki jingleh bha jong me, ïa ki jingleh bha jong me, A Trai. Kumno ngan klet khlem da ainguh. A Trai babha, A Trai babha, ïa me ngan ïaroh. Blei ba janai ha ki kam baroh. U Nongpynlong bad u Bakhuid tam. Ha me, A Trai, ngan leh thaw burom. A Trai, A Trai babha, ïa me ngan ïaroh. Blei ba janai ha ki kam baroh. U Nongpynlong, u Nongpynlong bad u Bakhuid tam. Ha me, A Trai, ngan leh thaw burom. Ngin wan ka shisien, A Trai. A Trai babha, ïa me. Come on. Ainguh ïa U Blei, ïa U Blei, ïa ka jingim jong phi. Blei ba janai. Lord, you're perfect in all of your ways, oh Lord. U Nongpynlong bad u Bakhuid tam. Ha me, A Trai, ngan leh thaw burom. Amen. There's a song that God is continuously ringing in your heart. He's giving something in your heart. Kaei ki jingrwai ba U Blei u ïai buh ha ka dohnud jong phi bad ka ïai kynnoh sha phi. That could be a song of deliverance for your life. Ka lah ban dei ka jingrwai ka jingpynlait ïa phi. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Now, I want you to go to 1 Samuel 21. Nga kwah phin peit ma nga Banyngkong Samuel 21. I want to show you something very powerful. Nga kwah ban pyni phi. Because when David wrote Psalms 34, Namar ba u David u thoh kitab Salm 34. He was in the cave of Adullam. U don ha ka krem Adullam. Now, 1 Samuel chapter 21. Banyngkong Samuel 21. You know, David was running from place to place because King Saul wanted to kill him. U David u mareh na kawei ka jaka sha kawei ka jaka namar u Syiem Saul u kwah ban pynïap ïa u. You see, King Saul was angry, you know, about when people begin to praise David more than him. U Saul u la sdang ban bishni bad ban bitar haba ki briew ki la sdang ban ïaroh kham bun ïa u David. And King Saul just wanted to kill David. Bad u Saul u la kwah ban pynïap, u la thmu ban pynïap ïa u David. So he fled from one place to the other to protect his own life. U la mareh na kawei ka jaka sha kawei ka jaka ban ri kyndong. nongïalam jong ka jingim. So in 1 Samuel 21 verse 10. 21, ba Nyngkong Samuel 21:10. Then David arose and fled that day from before Saul and went to Achish, the king of Gath. Ba u David u la ïeng, ba u la phet noh na kata ka sngi, ba u sheptieng ïa u Saul, ba u leit sha u Achish, u syiem Gath. And the servants of Achish said to him, "Is this not David, the king of the land? Did they not sing of him to one another in dances, saying, 'Saul has slain his thousands, and David his 10,000s'?" Now David took these words to heart and was very much afraid of Achish, the king of Gath. Te ki shakri u Achish ki ong ïa une, um long u David u syiem jong kata ka ri, um long ïa une uba ki ïa rwai man ka liang ïa ka jingshad, ïa u Saul la pynïap ïa ki hajar, ïa u David ïa ki phew hajar. Te u David u la buh ïa ki ktien la ka dohnud, u la sheptieng ïa u Achish u syiem Gath. Let's read together from verse 13 to 15. Come on. 13 to 15. Let's read together. So he changed his behavior before them, feigned madness in their hands, scratched on the doors of the cave, and let his saliva fall down on his beard. Then Achish said to his servants, "Look, you see, the man is insane. Why have you brought him to me? Have I need of madmen, that you have brought this fellow to play the madman in my presence? Shall this fellow come into my house?" So David has to act as a madman because he is afraid that King Achish will kill him. David u leh kum u briew ba bieit namar u sheptieng ba u Achish un pynïap ïa u. Can you imagine, a king had to act as a madman to protect his life? Phi mutdur ba u syiem u hap ban act bieit ban sumar ïa la ka jong ka jingim. So where did he go? Look at chapter 22, verse 1 to 2. Peit dkhot 22, 1 bad 2. David therefore departed from there and escaped to the cave of Adullam. David namar kata u la leit noh nangta, u la phet noh sha ka krem Adullam. Now he's saying, when he is in the cave, now he's, you know what he's doing? The Bible says, when he flee from that place, Ka Baibl ka ong haba u la phet na kata ka jaka, he was so glad that the Lord protected his life. U la kmen eh ba U Blei u la sumar kyndong ïa ka jingim jong u. That the Lord delivered his life from his enemies. Ba U Blei u la pyllait ïa u na ki nongshun jong u. And then the Bible says this. Ba ka Baibl ka ong. And when his brothers and all his father's house heard it, they went down there to him. Te ba ki hynmen jong u baroh, ba ki ïing kpa jong u ki la ïasnoh, te ki la leit hiar noh shata sha u. Look at verse 2. Peit ba 2. And everyone who was in distress, everybody say in distress. Uwei pa uwei baroh uba ha ka jingjynjar. Listen to me very carefully. I'm reading to you something very powerful. He says, everyone who was in distress, Uwei baroh uba jynjar. Everyone who was in debt, Uwei uwei baroh uba dap ram. And everyone who was discontented. Uwei uwei baroh uba la kthang ka mynsiem. There were three kinds of people gathering David. Lai jait ki briew kiba ïalum ïa u David. David was fleeing from, you know, for his life. U David u phet na ka jingim. The people surrounding also has more trouble than him. Bad ki briew kiba ïadon lang bad u ruh kiba don jingjynjar. All had different kinds of problems. Bad baroh ki don ki jingjynjar kiba ïapher. Surrounding him. Kiba ïakiar tawiar ïa u. In that cave. Ha kata ka krem. Who were they? Mano kita? The first one, distress. Kiba jynjar. Listen to me, distress. Kiba jynjar. Second category, Kiba ar. Full of debts. Kiba dap ram. And third category, Kiba lai. They were discontented, meaning they were offended people. Kiba la kthang lane kiba la jynthut na ka mynsiem. A lot of people were there who were broken-hearted. Kiba la lwet ka dohnud. But they were there in that cave. Ba ki la ïadon lang hangta. And when David began to sing praises to God, Ba u David u la sdang ban ïaroh ïa U Trai. God began to do marvelous things, not just in his life, all these 400 men who were gathered around him. U Blei um shym la leh kam bat tang ha ka jingim jong u David, hynrei ruh 400 ngut kiba sakhi lem ïa ka jingim ki la ïamad ïa ka jingphylla jong U Blei. Distress, when you praise God, distress will leave. Haba phi ïaroh ïa U Trai, ki jingjynjar kin hap ban phet. Hallelujah. Hallelujah. Distress, depressed, whatever press you can name it, I'll tell you, in praising God, it'll all be uplifted. Hallelujah. Jen kita ki press baroh kin phet haba phi ïaroh ïa U Trai. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Now listen to me. Sngap bha ïa nga. You could be in debts. Phi lah ban don ha ka ram. If you start praising God Lada phi ïaroh ïa U Trai. For who He is, Ïa uei ba u long. Your provider, Nongpyndap. Your Jehovah Jireh, Jehovah Jireh. God is gonna supernaturally bring reduction and cancel those debts. U Blei u pyndam noh ïa kita ki ram ki shah ki jong phi. Amen. Amen. Can God bring reduction to your debts? Hato U Blei u la wanrah kata ka jingpyndam noh ïa kita ki ram? Reduction. Ïa ki jingduna. And also cancellation. Lane u pyn u pyndam noh. Hallelujah. Hallelujah. God can do it. U lah ban leh. Can you see this? Phi ïohi ne em ïa kane? God can do it. U Blei u lah ban leh. When you praise Him more. Haba phi ïaroh ïa u. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. See, sometimes we just have to start praising God that He is faithful to keep His word. Teng teng shu ïaroh namar U Blei u long ba ïaid ïa ka ktien ka jong u. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. And that's why we see that they were delivered. Ba ngi ïohi ba la pyllait ïa ki. David did not just experience it for himself, but when he praised God in that cave, every people who were depressed, low, God did something in their life. Um shym la ïoh mad ka jingpyllait tang ïa lade, hynrei ki briew kiba don ryngkat bad ki, kiba sngewsih, kiba mad jynjar, U Blei u pyllait ruh ïa ki.